Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor bala yolum ladon ka jingjia ka basngausi hakaba ka Ïingmane ka baladon nyopusan Snem karta jong ka balang Catholic lakenno bakala sha wiangding hakiri runar hakamit khatsantrik jong kalalangkot hakathany ambagaun ka bahap hapo ka Udalguri district kani ka jingjia kala jia hakapor kumbash pho shiteng baje emenmit ka bala penmi ya ka jingya kan at hapdeng ki nongsong shnong jong kathany ki pulit ka Udalguri ki la penlong ya ka jing tokit ka bajur bahaban yokem ya ki breu ki badan keti hakani ka kampaman ngi im hakari baburam ya baroh kinyam bat kum kini ki kam thombor ki dei ki bamla satya ban priang ki bor sarkar ki dei ban pentikna ya ka jing tokit ka babania bat ban kem ki breu ki badan keti ni penrem jur ya kani ka kam bat kentu ya ki bor district ban le ai persha ya ki runar ong ki nongsong shnong kathany u Chief Executive Member CM jangka Bodoland Territorial Region BTR u Pramod Boro ula penrem jur ya kani ka jing thombor haba betha ya ki bor district bakin penlong ya ka jing tokit ka babnia bat ban ai ka jing pen saja ka bating ya ki badan keti kidkhot ka BTR bakin thop ya Ranjit Basumatri bat Dhanjay Basumatri kilalit jurip ya kani ka jingja bat Peit ya ka jinglong jingman hakathany kilakan tu ya ki nongsong shnong kathany bakin penne ya ka jing suk bat ya ka jing ya suk ya san hapdeng jongki